Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium. Ka dukan ki tiar kilan met. Ka babhatam hakador ka babit. Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Menta kasngi ka Pratrik Unai Leber Arhazar Arpuway ka Woodland Hospital Shillong kala rakhi ya ka International Women's Day da ka ba jing sumar ay shikilong kami kibalawan banya shimbenta hagani ka jing rakhi hagani kasngi le don langru ki doktor ki bakenthum ya ka doktor badamut lang dempep ka badai ka doktor ka bapet ya ka plastic surgery kentup lang ya u Dr. Clifton Sutnga u badai u consultant medical and pediatric oncology u Dr. Peter Daniel lambat kiwai. Woodland Hospital Shillong ni rakhe yaka ba ni kok pen kan mau yakin thai brio ba makiru kilong ki badai ki badan kam ki benta jongka society nata kada ki dei ban sumar yala de ban kan mau la koi kakhya nomor 1 sir ni kin thai shiklet no ya ka koi kakhya la jong habang ya ban pe ki kon kiti ya ye kasam to kumta ni rakhe yakin ne bangin aya ki ta special check up yaki nakabanta bagian pet ya kau ikhya akan ekasni. Kata ka awareness program kalau ba ki ni kumpirio kan thai di bantip ba kata ka jingpang jong kata ka breast cancer bagi ong kata ka jingpang bampong jong ki shadam ni kan thai. But kabai ka jingpang pada ka ba ki ong ka cervical cancer lane ka jingpang bampong jong ka jingkhang jong ka plakun kan thai. Kini atli ki jingpang kilong ki ba kata jor bha ya ki kan thai. But bon ki ru ki yo dengan jingpang berkelak penyelam sekejing ya. Dia Henry gini jingpang pat ngila ban yada ya ki dah ke bangile gini ke screening test. Nak kata kadau kiri kan thai hi kila ban semai la dia dah ke bagi wan chakman kan pak screen ni la dia bashuwa bakan ja gini ke jingpang kila ban tip bagi la ban sumar babak na bantawan ni. Bunsin nimju benasha ki pat ba Henry menta ke por pat ngila kam shite yo shwa kane ka program nila kita jing benas pat ba ke link ba ki social media ki ka Batisi TV ki Red FM ki banner ki brochure nila shna bangin bentip na ki ba ngidan kata ka free health check up ti bagin la ban tip ki bre ti ban chakma bagin le kane ka check up kane kasni koiru na bagi bre ni ki dan ka jing tieng dalap ka jing pang haki jadi kata koi kata ba nimdei ban tieng ya kumpini ki program ni ban shim kata kabut ban iya la de khana mangin lap kloi khambun ki nong pang ki bawan seni ki wan la kut ban ka jingara mangin ar ni la shu jadi ban shwa khana mangin la ban yarap hai ki